Kumnu ki Gujaratis kitchen yaka USA kirana business. House nam khat khandai span rupho bon ki Gujaratis ki lecha USA pan bhai ka jing im. Bon apnang kine ki de ki doctor ni ki engineer. Henry don ro apnang jongki ki bamdon yaka jing start jing tip. De kine ki brio bamdon jing start jing step kistang ban wat lat kumno ban stang yaka business. Gujaratis kilayo imo ba kini ki dukan convenience store ne kumbangi ju ang ki dukan rachon kilang ki kam bamju yap chala no lanuro namarawat la kumno lang ka condition ruma lada don kam lada yat ka kam lada don recession kot badon ru ki bru kinum sangai ban bam te kumta ki yo i yakani ka opportunity kim la ban im klem ka bam kadi ni ki jhur ki tor bat ki ruti ki rut kumta terterma nalor kataru ki yo i ba ban penya yakani ka business don kam bandon kata ka jing start jing tip ha ka pule puthi kishu hap thet tang ki bam na ki wholesaler but de ki patba hadin bakila ad yaka jingyo nong margin jongki te kumta kini ki Gujarati families kila stang ban wide ki dukan ki badon ha ka loss ban thet yaki ha ka dor ka batat anda kila dep thet yaka we ka dukan ha ka dor ka batan kila kumno ki be no ya borok ki to patre ha ka to ka dukan yaki nong tre jong ha ka to ka dukan ma batang ki bahaying ki stang ban penyait yakane ka dukan but kinam don kam ban ai tulap yakinong 3 namar yakinong 3 tikila debe te kumta ka labor cost chongki kalong zero te kini ke bahaging part kumno kitre da ka shift example ma jumut ube armut kin train ru kunta so armut ki khon kin ru kunta te kumta terma khnang bakin yo ban play ki dukan arpu saw kunta ya ka profit pat baki yo na ka ne ka ve ka dukan kila kumno kim pun kam kim pun lut phut henry ki safe ya ka but ki wat sa ka ve biang ka dukan ka badon ha ka loss but ki penya biang ya ka tu ka dukan but kumta ter ka long kani ka pun long ya ki Gujaratis ban long ki try jong ki kumban rupo hajar hadok ni po hajar ki convenience store ki badon ha USA